Ini pai bat ngana Lucas kalunong kabakan nyaw kadkot kapaningkong hado kabasaw. Ula angru ha kisenran kalong kabamla ya kajinjin tot ya kaban omwan kakcin kajong ublay kaladep ban keren syai hanu ukren ha kisenran kijong ujisu kamot yakane kajing mot kanongban hakiriu perthai nama kiriu perthai kinam sotho haba pisidang ban chakri ublay teng nakabalang kiwan pentot ban penwet penwet nakabalang teng kiwan ban penwet na ying na sem teng hilok ki jor ki penwet teng kidan hakiru kom ki ba per tere ujisu hangni uyat hu yakane yano yakisenran ki jo ujisu kamot lada pilong shisha kita kisenran ki jo ujisu pimlong tang kita kristan ki basu khot nganong nya pi lada pimlong tang ki kristan ki basu khot pin yo e ni ka jingmot ba o pleng dala shakri yo blay nando ka mensim kin don bet kini ginong penwet kinong pentot la sigi bhayen kina o mete mentala le pastor o mete menta me labot ikut ka mommy lani ikong o ikong labot ye mommy te hanrai phi banong ni klembot ye mommy ngi bot ye ujisu i mommy chupen i kalenti ni ru ni shu ya nak ta kalenti kumba menta dan menu pang kidan ki priyo ki bong le sim lawai no nau tau doktor te pilet te kan no tam yo tau doktor u bakin jam sim habanga ngai lam ye phi ba pin chakri u tau doktor u bakin jam sim u bolong blai kabodom de ba phi bot ye nga na phi bot ye ujisu te kijing penwet kijing pentot kin wan bet ha ka jing ya lenti ka jongi ka ba man la kasni habangi la chakri ba Henry tang kita ki bade ki senran ki jong jisu kamot ki kristan ki bashisha ki snow tho mat kim thot ki shakri bet ken yo blai Henry dan pat ki la jiseng para ba yawan jiseng ru ki bishni bat kim tre shu ban la jiseng kamot ba kadon te ka jing thot te ki bat thot pat kim tre shu ken man la jiseng te Henry kam de yengi ba ngi long kum ta lada ublai ulabu yenga bangan penyai ha kan ga ministry ara pisham hanga pilak ban let no shakwe pat namar umdon ministry tang hang ni umdon jinga seng tang hang ni don shibon ki jinga seng hadre da pi tho ya kita ki barra e ka chen ka jong ublai ki ba khobor man la ka si utrai kim don ka jing pen bet kim don ka jing pen thot ye pi la da para ba ya shakri lang ki pen thot pi wanam pet yi kita wan bai chakri bet namar la da kim don kita ginong pen thot ngan ong ye pi kum no ti on tip ba pi long ba khlan ha ka ba kin jam sim ba pin job ye ki jing pen thot namar klam ka jing pentot judan uweiru uban kiu kerdan ha ka ba kenja mensim hap dan bet kino penwet teng image of pi in penwet ya pi ba pin chakri ublay teng ulok teng galok teng i bahayeng ki bahasam ka hap dan bet kino penwet teng ka samla kong o pi te shule ji seng be dan por wan kendu yang ngam dan por le changkai ya le changkai no sha sora ha ka si utrai ya le no sha po lek ya le no sha ne rupa ha ka si utrai lada ong hap le ji seng pite ba stang shule jiseng be le yu hi lawan step ya kan yele no jan mir yele changkai no han re kam dei kumta kita ri gi jing pen bet gi jing pen thot kidan gi jing pen thot ki ba teng mu breu pala dio blai han re namar ka jing pen thot jong ka breu la ne ki ba haye ki peja no te no yi pi kordet ye kita ki ba pen thot ka tin jong blai ko ong kordet namar ka ta to ngi nam long ki ba pen thot ba ngi nam long ru ki ba thot namar pala pen dam menu namar pala ben menu tre shu ban ji shakri pila ban thot ye dui breu le senenta ngari ka breu basniu bha nang ne ngakren blai bha tang ba shabar pat ngari ka breu basniu pila ban ban ji seng shu hang ne namar banga ban thot ye pi te han rai phim nei pat ken ban shong hayeng pila ban ji kano ka ji seng pila ban le hang ta tang pala da ngapan nga hikai ka badai la ban thot menu wat nam pep wan bai chakri bai ublei un kentiu pi ha ka ya ka babiang men han ra dau lida uba ublei la jet la ki pen thot ta ka ta phi la kai banam wan shu te han ra shi pen thot mano ngan ong pi wat ju thot bat barabor wat ju long mau jing thot you know bon ha dei ba ki ong da ka don ka ba sha ni pi te lo kum pastor ya ro yutra la da ong da don ba sha dan bagi bakran arsap mentah te long no ya lak mo la lo pastor tangkat no la misner la her sha benang ba kum ta ter kerendat kekamut kamlong ken kabadai kamut ni pentot ni pen peja bai i bala dwai ba dwai bale ba hok ba kumta la ya lap bale no ya lap bale kumta ngim jute ban le kumta
Darwai da chat kemen oh kia chat oh barwai try ro kumta. Kamu kita kide ki benok pen vet nganong ye pi la da don ki nok pen vet ki nok pen thot. Ya ne tho ye pi ka jing tem kan wan ya kita ki ba pen thot ya kita ki ba pen vet. Namar kata wat ai bangin long kita ki ba pen vet ba wat ai bangin long kita ki ba pen thot. Ka ong kum nak chen jong blai kala kham bahaya u. Lada onte kala kambha ya u lada onte da mau telian uba kraw ha kerendang jong u but on bread ya u ha keduriau kamut kuno kamut kala kambha ya u lada onte da mau telian uba kraw ha u rendang jong u but on bread ya u ha duriau kidan ki ben cepret ki ong ba namar pa kajing pengam kedai kajing kela ka bamut tila dangi su ong kom taru om le le ba ka kambha yu ban pengam no kamut ba un kela ka bamut hari kajing mut jong kani kam daira namar judan re balet pengam ha po duriau le pengam ha duriau terlayak sendar te hari kani kaktir kadai be kala kambha yu bun yap no nang kambha ba u yap te bun nam pentut re u we u breu u ban im syaka hima ka jong uble amen ka kambha yo uta ubriu bon yap no namar balai namar ba ubishni ban em ka wai ka ban sim te ba pen thot te tak mala bha ba pen ban yap no ku ta ubriu ban ya ka ba pen thot namar kata ka tim jo ublai ka ma ham teng ya ki briu ki ba pen wet ka ma ham teng ya ki briu ki ba pen thot ya ka ji shakri blai ba om tai ki no pen wet ngre ki ba thot ru ublai singol tenak namar ba kordet ikita ki ba phaidien ru kilatip ya kasnam ka jong jisu kilatip ya ka jinggur khu ka jong jisu taru kidang phaidien taru kidang nyoben ya kasnam ka jong jisu tang badan ba pen ru mtre sho ban chakri ublai hanrei balei ba kini ki breu ki thot ki wet namar ba kim pat in hok te kim pat in hok namar ladala in hok ublai wat kajing yap ru kam la te ban khang ye ki ban i ju na mata ka do pi i nem si samla ha bala yit pala la khang na yin sem kim salia ban pen yap no yala de hare ka tu ka jing it ka ban poi shu du jo kata ka jing it yo blai lei ka ban poi sha beneng ka ka jing yap ru kam la ban pen ya klat te balai te tang badan ba pen wet manu manu tre shu ban chakri u blai ka tu ka pen i bam pat ngam jeliu ha kata ka jing it ka jo blai te mat ya pen thot se manu manu am lei lei kito kinang pen thot kin yo ahi ya kata bai nong ublai unsa ai ka bai nong gitu kinang pen thot shudwai na kam ta ka jongki la ong kum no kakting ka jong blai ka ong kala kham ha ya u lada onte da u mau kelian u ba kraw ha kerendang jong u bat on bread yu u syaka duriau ya ka ba un pen thot ya wei na kini gi beret to ya sumar ya la de la da parlok jome u lepop ya me to sneng ya u bat da u kela ka ba moto men map yu la sedang na pring jong pi long ki breu ki bom la shu ban map you know te pi hap ban map compare ki la le ka pop ka ba kraw sakat no ha ka jing em ka jong pi hanrei pi hap ban map pi hap ban sneng ba kin kela ka ba mod na ma ka jing ka jong ublai ka ong kum no la da ule pop ya me nyau sien chi sngiru ban nyau sien chi sngiru u pai shme da ka ba ong a kela ka ba mod men map yu lada dan mano ki beles nyu yu pi hanre ki ong map no yang ngala pen sngo si ye pi haban map na marka jing ka jong ublai ka ong nyau sien ka ong no nyau sien chi sngi ru ban nyau sien chi sngi ru u pai chame da ka ba ong a kala ka ba mo da map ka mo da do saus pa khandai po sien ha ka chi sngi wei kin bala bale pop hadu kata ada ubriu uklan pala ban laptop ru ngap tharai bun la ban laptop hadu saus pa khandai pho tali ka pop ha ka chi sngi hi umla ka ba ublei wa ka jing map ka ba kraw ba ha ka ba ublei ru yang ngi umap ban ngi ru ngi ha ban map kum ta ma ting ting ngi duai ho blei ngi pan map iki pop ki jong ngi tang ba iki wei pat ngim la ban map te hen ngi hap be ban map iki breu compare ka pop ayu ki le yang ngi compare ki kran ngi kum no ngi hap bet ban map iki nama lada ngi map ublei una map iki ngaru ngala map ye itu ibreu iba klam tip ye ka jing shisha
kaba sedang ru imtip kaba kut ru imtip isu ang yang bangala lolot sbai shu ang yang bangala syakri arkan rat mentam dan por shu ikatin jong blay henry ba pinda yo I dala ka jong kakmat pinda sngot ho mentaru nga ai ngu yo blay na mamadu ban si thot ding hi nga kwa palat ban ai ka jing ka jong blay henry ka jing kap nya ka bom ilong mentaru empat ilong hi henry ngalle la ka le namar par ki don pat ki balak kwa palat ika jing ka jong blay ngani thoi pi hapden ka jing kap nya tang shi sien rugi klan pat pat ya ka jing ai ka jing ka jong blay hakapor ka badang shu sedang kerki ya kani ko umpniang kai ka bangile ngila shu pelong na tang ka jing seng duwai namar dan por shu taman pin krek ku boru henry ngadong ye pi ka jing ka jong blay ko ong la pilale bahai wi beret kamot pilale bahai nga haba ki brio ki pang kadi ka jing pang house nyu kadi ka wai ka jing pang haba ngi yo ban ai ki kani ka dawai ka ba blay hi ula ai kadi ka jing ku ka ba krau dete baro shi jing la shu ya bon kam hang ne hanai kani ka jing bon kam ru kalong kalap jong ka jing ku na ma balai lang ba kani ka umpniang ikong kat bawan ki brio ki ya lap ya ka tien ka jong blay ngam yo te ban ai hi kani ka umpniang man la kasngi ngala ai ti hi ikong kumba kren mga kumtahi ngapet ngayo iya la de ngai tenat ikong bayai umpniang kumba ong mga kumtuhi lo ong psai puli bible psai duwai wajuruai pertai lai la nong sisngi pi hap ban puli ngayo iya I at no ngarap da ka jing kman ba om dai shu ta mga ba yalap hanrei ikong ru iyo ban yalap eka gospel ka jong uplay ki pre ki wan hangne ngiyo ban yalap dan hi ka to ka ningut la thai pana la king bayong bala bun priu ngi la shu ong pet na youtube hanrei kat bala ngi ong pet ngi hi kai pet dan ba kani ko pnyang pando kala long ka jing ku don wi u priu man mi thok teng ba pli da ban ya rum la ban ya chu thia ha jing thia ham shu basa ki priu ka bai da wai na shin na dong shadang menta ula yo ban de kani ko pnyang ula la ban basa jak po ya la de lang ba kani ko pnyang don ki bom don chu ulok jong ki ban besai ki khon lang ba kani ko pnyang la yo ban besa khon bat u blei u yo ban pendep ru ya ka jing thmu ka jong ba on dan kata ka yin jing duai hang ne hapori khasi jong ngi na mar ki la pon ki ba duai ye kane tidak ka khmat ka jong ang pat yu I te le se yo la don ru kata ka yin jing duai ka badan ki nong duai na don riu ba jim step hadu han riu ba jim step hari menta u blei un penurlong lang ba kani ko pnyang ha ka kerteng ka jong jisu kan urlong tang sudap ka yin ka bangala thau khnang ba ki pre ruan charging it om dan kam ban siu doru ki ba kwa ban ai jing ai ngo kin ai ki bam kwa ru om lele na mar don ki bala e noi ka kam ka jam class dang shakri u tra ki kwa charging it tang ka pisar kim dan ki la ban charging it hang ne khlam da siu ki ba don kin siu ba ka to ka pisaru on da kami kan let be check kam jong play ngan sei ki nong duai ngan sei ki briu ki ban ya lap ya ka gospel ngan ai ka tulap ka ba biang namar ki briu ki ba shakri ya ka perthai ki dang yo ka tulap ka biang ka no tam ki ba shakri u trai ki ban yo ka tulap ka ba biang bakin nam tre arkam lai kam bakin tre betang ka wai kam namar la dang ai ka tulap ka beren ki hap dang kwa asa ka wai la dang ai ka tulap ka ba biang wai u play lang ba jong ngam dei ba ai manga kamu play la penan kam yang nga lang ba kani ko pnyang bat ketu ka pisa ka bami nang tu nak menta yala de nga shim khandiat ka babon nga asha kam jong play nga yo ban siu bai nong yeki nong duai yeki bible man man sei shibon kala long ka jing ku ki pre ki bom dan kam dan jam ki yo kam menta ang ne men shua ngam yo ban ai kam menta ngala yo kala ban ai kam ki babon ki ba shimi kani ko pnyang ki yo kam kat no kala long ka jing ku hanrei klem kali klem pertho shu ang balalot sbai ba kum ne ba kum tai to bleng ma be phi na ba phem tep e ka jing shisha a ba phin da yo I da la ka jong ka khman phin da tip ka no ngi tre shi tom ngi thia hado sau shi teng mu step mbiang shu ka thia ka tem na mar ba ngi chakri ki brio na mar ba ngi sin ai taru ha por badang sedang le bon ba ngi shu pha thali na ba ba ngi mla ban pen biang ka yi tam ban rung rom la chu men shu ada wan ki brio ai slipper ba ha yeng ki ni phau na ka wai shabar ki ni phau na ka wai yo jabo ka yeng menta ka yeng na long kum kasam sniang taru da ka jing kmen nim dan jing le ran ai ru e mangi shakri hok e ki brio jing seng ru ki long bet ni ya lap bet hanrei ba phin kdo kti ba phin ong ba la lot sbai palat dan por shu blei
te kamlong ken kabade kali shwa ken kini ken ki dan lang kito ki bukan men sau tarik kito kin long kinong sakhi namar ba hakata ka jingya pun breu ki lating yom yo sho ki la ya lembop mi thui thao sho la hap khang ye ka yeng ki la rung na do na te po chaka ba ai da wai shadu shi jai ki la yo ban rung bat ki la yo I ka jing tre shi tom jongi hadu kat no ki yo I manang perkat te hadu la no ken ngan yo ban ai Bible study biang kani ka yeng kat kani ka jing lon rum ram mi thui thao sho hare ai ngo yu play bang yo try yeng ba best ila ai ja kaya nga rayo ban shna la ka jong ka yeng man chet da wai ti la kham shur kom taru dang kham ngia hi hare ai ngo yu play un sa ai ka yeng un sa ai ka jaka sha jinget ban na dong shedong bat baro kan long ka babet ka babiang te namar kata ublay un kur khui phi baro kham tami gitu ki baju up ya ka tin ka jong ublay lang baju nga ublay un dok kur khui phi ba mata ka singi phi yo ba yang ka tin ka jong ublay ban nang ne shakmat phi yo ba hi ha padeng ka jing kurum kan ram ngin le ba hi ya ka video nak mata jong phi na man ngila kham ja that mata ba ngala ong ba ko phniang la yo ba man la ka singi nai phone renga let chmat pran let chi tu jaka ba pher phi la yo te ngila kham yo kan kalat han re bangan le extra ka video ru ngamla ka jing kham ngia ru mi thui thau hang ne te han re man tai ngila kham sok ngila kham yo thia kloi te namar ka tau ble yo ban kur khui ngilang baro te to ngina ai ngoi ka chen ka jong ble a ble